Kador bar shnong nong di song West Kasil District kalawan ban ajing pensyai pajba halor ke jingjia sya teb im upa ej Morris Marngar kabala jia nadu ke nyau terik mentau bunai pok shnong nong di song nakliang usordar uba Christopher Lengdo penlang bat sketri ba Sylvester Rentong kilapan pau bakum shnong kim don jing teb ej halor ke jingjia bat ki penrem juri ki te giriu thrang snam ki bala nur ban le kadi ke ka kamboman kilapan pau bakum ke shnong ki teb bat itu uba Morris Marngar bala bam ko duar blai kum uwe ne kiriu temen uba judon bentah hakim lang salang hagi kam mani blai bat uju yakit ya ba iki kam snong kam thau bat kim ju i ka no kadak sneu ho ka snong ka pharu ka krwo se barok kinong snong ka thai nong ston ka district bat ka jelahi barok wei ba kim dei ban ken sneu no e ka snong barok wei namari ka ne ka kam la le tang daki katu ka ni kim dei ki kurmar nga na nong disong om na ka jing tip jong ka snong ka thau ka liang jong ki nong yalam snong utar ke jisung kia apa jor no kene ki jia ka bala jia ha kene ka te yo bala dep ba hapo snong jungi kanong disong nong stain sim sip ba impat yu siam kot ka jia ka ba kini kisnam ki bala dep te ka don ki jisung si ba jor ka liang jungi na mar ba ngim simla ni ha ka liang jungi nong yalam snong ngim simla yo jikti pe ngim simla tip angkane ki tingjian ba wan jia hakane kerkom ba kita pendra juria kini kinong le kam snu ko ba katokat ne ngut ko ba lale kane kam na ko ke ha to ko por ba le sei ga men po nong disong ni ki no yalam nim sum la don benta to ko por te ka dena ka tau ba hakasing sajan semoton semoyo dik tipsai balano dengan kong ya ka metia sunai kaju te hakato kasing kong iwan bui ko we ka report na komenta ka singrai juga isi ka bang yim semla TPA mengi ki nong sing snow yung baka dekot juga isi hakmat ni usi te hanto ngang le sim yo nomor phone yung usi wong usi sibit ngal alek ngan sapun mangamu sibit to ko piang ma tip lanokan kani ka kam pat simla tikna te la tale chatai ngasa sapun manga ndre aba di apat na kadno simla yo ni skol simla yo jing phun e hatu por lai beje te na i khna di badon mobile na i yo hna la te ka kam ade klong ade lette te ni klem lap siu lit pai mangi li is la wan pai san la wan pai lit ba ko kinana le chalum jitap de ta ka tau ba nim sunla don lang siu ko to kasni nakaliang ka jonga kubu sketch nong ka jisisa ni na kam banwan ban ya kendu bapi ban pensai pajba ya kan rekam nadu kini kisi di baladat re haki jing bon kam ki jongi ban ya ban baik lengkan pat ka tenan jong ka police department ikam lak ban yo ban te haka juga poro masno ya ka ban panmat ya pi ki press ki media borok ba te ki sini kam syam la yo ya ka ban ya kendu markhamat berpi ban pensai alor akan ni ka jingjia ka bala jia akan ni ka nyau terik kum ba ka pertai borok kawai kastin kerja hibro kawai kalau ada PUI ya kan ni jingjia akan ni ka snong ka jongi te isim ya kan ni kalat kalenti mentakasni ya ka ban pensyai pajba khamtam ya ki paranong snong ya ki snong ni ba marjan bad ya ka dom ka than area molipa hibro kawai bat kum juru ya ka West Kasil bad ya kastin khalia hibro kawai ba hakum kan ni kopor katno sisa nakalian kajongi kum kinong yalam snong angisngo du thia du dem ya kan ni kajing nek runar jong kini ki briu iba kidai ki jat marngar ibadai na kini ki kepok jong ikong presensia marngar ba ikong ritalis marngar kibadai na kani kasnong nong disong te nakalian kajongi hakini ki sngi kitayo ki baladep ni Maria bana ya kene kam nadu ka sipo terik ila bana ba kila don nakal liang jong kinok sosnong jongi kibalale ya kene kam ka pen sujer sisa ya ka imlang ka salang bat kumju ru
kabala penting pensemit haka jinglong briu ke jongi kum ubriu te nakalian ke jongi lakhot ya ka executive committee ka bakerki haka khatwe trip bat nilai ya keren sani bah lor kan ka kam bat nakalian ka executive committee chno ila sim ya ka rai bangi ha ban lek ban ai jingtho haka bayade bakan ka kam saka thanat nong ston bat kum ju ru ban ai ku pilang saka dor bar snong mauliba monar namar nakalian ke jongi kum kinong song snong jong ka snong nong disong im siam na don jingtip haka bayade bat kan ka jingtmu ya ka kam ka basniu nakaliang jong kini tikur kijat marngar bat haka juga poru nakaliang ka jongi ila khot ru ya ka dorbar ka bakerki ba ngisim ya ka rai bat bangin khot hajir ru ya kini kikur marngar ki badai tang akpo namar ka kasnong jongi kidon kikur marngar kham sati sharum ka ba hap haka dongwon ru kidon kikur marngar hari ila khot hajir ya kini ki kur marngar jong kini ki akpo hakan ka khat santarik jong banai baspo hajar atho mentahi banai ban ngila khot hajar nakaliang kasnong ban ngila toket ba mano gi bodon tilang hakan ka kam ba phin sobha ban yatho ban phla khnang ba nakaliang jongi kasnong inyo ya ka ban apentip kloi kat bala sekibor jong ka an henry nakaliang jong kini ki kur mangar ila phla hangi ka dorbar snong hi bro koi ki ong ba ngim om don mono ki bayadong tilang bat kani ka kam henry laj no tang ikur ki jait ki jong ki badai naga kepo jong ka kersensia bat kepo jong ka ritalis mangar tena kalian ka jong iru ni supediang ya kate ka ka bana kalian ka jong ki kila phla khmat jong ka dorbar henry na kalian jong ka dorbar pat isania telilan halor ka jing penyat nakaliang jong kibor badai kemi nakaliang ka an nakaliang sunat kulit ba nakaliang ka jong ingin ai ketika mon ketika diang ha ka ban ya trelang berkibor jong ka an bakin yo kem baro ya ki priu ki bedon keti ha ka ne ka kam bat ha ka ba khadu nakaliang ka jonga ngam don le se ban kren halor kani namar hadu mata mani ru bidang don ha padeng ka jing snow lang men sim halor kani ka jing le runar jong kini ki kun snong pun thau lem daya thu lem daya lap snong ka thau henry ngai ya ke jing tentu kan pham ya ki para nong song snong bamarjan bamarpa ki nong song snong ki badai hapo jong ka snong ba nakalian ka jongi kum ki nong yalam snong ki karpat ya ki ba phim dei bandon kanu ka mensim tharai sniu lane kanu ka mensim ban ong ba ban let kai ban let jai le yen sekte ki jaka snong ni don jing ting namar ba ka te snong kalong ka bakum kata kum ba kila keno akini kisni ki tayo ki baladet henry ki karpat ya kini ki paranong snong banajan banajingai papim de bandon ya kenu ka mensim thrais new ya kasnong ka thau nama nakaliang jumi kasnong ngim don bentai hak be de berkani ka kam ka bamaki gila le hak de ka nyau tarik benai bespo acara po kumba nakaliang jong pi ki social media banaliang ki press berpon kila de tip lembag statement pakini diberiu kila le ya kani ka kam hakatehi katarik dan nakalian ka jonga masuk kwa ya kaban pensai hak kerteng jong 12 nong hi borok kowe kabangila sim ya karai ka kasan trik banai spo arjar ko banwan mat pensai pajba khnang ba ti pajba khasi jantia jumi borok bat ka state mikhalia hi borok kowe pakin tip banakalian ka sinong nong disong kam don bentai bat kani ka kam kepala le runar jong kini ki kurbangar hapo ka sinong nong disong nakalian ka jongi kum ki nong song sinong iyo sko bahado mentahi impat lah ban yat ban yen nomor ba idang don pada meeting sistem te yakani padengi su shania hakini ki bahi ngasem ba kibor jong an ba kinang yat tokit na kowe kesi cakwe kesi makane khna kalong akan hukum re tu si layo ro ya ban ya lang rakat manga isordar rakat ba i sari badai ioc jong ka noston police station bangila poilang hakate gajing ban iyo I ba kani khna kalau keren hi si kentin henry iklim pat keren syai la kata kejimpang kejong I kadang long akan hukum tena kali yang kejong iru ni lek tampun tahi henry ni hadu mentangi iklim lek ni wa jingtip nomor ba na kali yang kejong I haban api yaki bor ba depet nomor dangi su lek ni kanu kamu ni ru isyam jinget